Hadian ke jingkut no ke jing thap kerteng jong barok ki Kyrtong na kabanta ke election cha ke yeng dor bar thawan kaban long ha ka arphanyo tarik rempang na kaliang ki returning officer ki lapendap ya ka scrutiny jong ki ha ka bakin dan kumbalai pesan ngut ki ban ai reng na ki seng san per thai prepare bar ki Kyrtong shimet ki ban ya khun ya kani ki election na ki santli ki constituency ki bakin thup ya ka nongpo Sngi Umroi Mawhati bat jirang la sakhi baha kani ka Sngi Scrutiny ki Kyrtong ne ki ken hon prepare ki lapen ibor da ka bawani la mela ki Nongkyrshan ban ai Mynsiem ki bar kani ka lawan ra arui ka jingtheng kali ka bashir khai habarok bai ka ribhoi ka longru ka khubor ka ba ai Mynsiem bat pins ai bahai ka kong Evelyn Kharbani ka Kyrtong jong ka seng Hspdp na Mawhati ha ka bala sakhi ber ki palat hajar ngut ki Nongkyrshan ki la Leit ban senran lang yaka ban pins khem bat kumjuru ban pin Kyrhuh jam yau sing ubade usambal jong kani ka party habakran ha kani ka Sngi ka kong Evelyn Kharbani ka lapan pau ka jing sngo kemen ba ka jing sngo scam ban poi cha ka thong ja ka jing job ha kani ki election namar ka jing ej ba ka jing Kyrshan ba pura ja ki pat ba ka Mawhati ka lapan pau ru ya ka thong ba ka dan ban wan ra e ka jing kala bat ka roi ka par ha ka constituency hi barok wai Kandon ke jing bishar lamda ki kot kisla ki jongi bat ngiru ngila biang lot ki kot kisla ngin mi shamadan manya khon manya le ya election haune ar hajar abdulai kajing kerpat ke jonga ya pi ki Nongkyrshan ki jonga tolong ke surit tolong kita ki longkemi ki longkpa ki badon ke jing surit bat ke jing yasha nang bagi nonra ya utho jong ke jing job awan ko Mawhati constituency namanta ki badok ki wasuk ikop shiriang kisam shiriang ngidang dorkam ki jingera papa Mawhati constituency nakata katao la license mata asin ngele na ya ka election nrai shisen kade ki jingele LDC jong humen jonga ngai ba ka jingduna papa Mawhati kade kadon kadmo ka jingduna papa Mawhati constituency kade ladangi Ngintri lang lapi ipai ba nong song na tharai om dong chu kita kijeng hapo ka Mawhati constituency abang ayai nanti ka Mawhati constituency ngai itan kijeng duna sala playo yo dong mitma uba pi kita punjab hawa jakatra tang mana ne kendu ya pi ki kop shiriak